Namar ka jingle bam sutnyo ka sarkari ki nong hikai halor ka jing bam penlait ya ka tulap ka balasan benai menta nakliang ki nong yelam bat ki nong hikai ki badon hapo ka shatri ka All Meghalaya SSA School Teachers Association kilami shakhmat ban penpau ka jing persha ya ka jing kuman ka sarkar bat bandawa na ka sarkar ban penlait no ya ka tulap ki nong hikai ka balasan benai menta. Hakabah nen kasngi ka arpo terik risau ki nong hikai jong ki lai teli ki district ki badan hapo kalama jong ka am sasta kata ka West Khasi Hills district Ribhoi district Bat Garo Hills kila pelong da ka jingyami ra plakat bat shong kelain mongor na ka benta ban dawa na ka sarkar ban aino ya ka hok ka jongki kata ban pelait no ya ka tulab ka balasan benai menta kai bangemi menta ni hapo kalama jong ka am sasta West Khasi Hills district ringkat ke jingi Sri Lang bat kanong Stone Block. Te ngi kunu hikai nglai sak sep tulop kembala sau benai. Menta kala janyak stan benai ke tulop ndak ka menta jingi kunu hikai. Te ka sarkar hajuk menta ka ngak man-man. Ka klem ai kanu ke jubab lene ka assuran. Ka ba penti kena yangi lano banginio e ke tulop. Henre hadu menta nimpat yo kanu ke kubor ka bede ke tulop. Nomor kata belum kadak kajing su persya ya kajing lek kuman ke sarkar nak banta kajing penslam ke tulap ke jongi ni layar da ko kajing mut ringkat kajing trelang jong ka am sasta ke badi ke central body mangi nak blok nak district berkunjuru da kajing ki ke banta kasni pelong ha ka donru wat ka peacefully ke long hangki ha barohil bar pelong da ka agatha te kane ke dak ka bana ka liang jong kinohikai SSA West Khasi Hills district Iwan ban penpau syak sarkar ban idon kam ya ka tulop nani ka salary namar ba nakapor syak por ka jipun slam ya ka bede ba ka tulop ka jungi jinikai ti namar kata ni kentu ka sarkar bas ngo bah ban simkia nak benta ban pelat no mardor ya ka tulop ka jungi jinikai henang ba ni jinikai nila ban pendap ya ki jinong kam aying hasan juga puan ka daw ka ba nangkong ka ba pelong iban wan hakane ka singi na ka banta ban yami samadan kum kino hikai jing syai berpau ka jing suleran ha bedei bat kum kene ka jimi ka jongi samadan na ka banta bandawa ya ka hok ka jongi kum kino hikai ya ka jing penslam jong ka sarkar MDA ya ka jing pelat no ka ya ka tulop jung ka blasta mata astaw benai te kalong ka ka jing suleran na ka banta jing kum inoi kai ban mi samadan hakmat jong ka office jong district mission coordinator ha ka step na ka banta ban dawa ya ka jong ka hok ka jing kum kinoi kai kabar ngi sngo dabram dapsha habede bat kane ka jingle jong ka sarkar namar Dei kini ko sarkar hi kabala wadra ya kamat kabong ba education is the topmost priority. Henry apa phai menta bade iba kini ki bro ki long tang kum iba syukran nak center but kabla penlong ini ban penduk ka jing leran brio ban yami kumni samadan kap na ka banta ban persya ya kani ka jingle kuman jong ka sarkar ya ka jimbom la ka jong ka ban siu ya ka tulop jong ikinoi kai. I'm Livingstone Moman, the president of all Garo Hills SSA School Teachers Association. Today we have decided to postpone our educational program, that is Teachers Mass Rally, which was supposed to be conducted in Tura. After receiving the administrative orders to postpone our Teachers Mass Rally due to the poor code of conduct. However, we all Garo Hills SSA School Teachers Association, we will not stop here. We will not stop here. We will not discontinue with our future course of action. We have decided to go on with the more stronger steps of educational program. That is on 26th of October 2021, we are going to be organized one
democratic educational program. So if the state government has failed to release our salaries before that educational program, definitely we are going to conduct that educational program on 26 October 2021.